Khubor ka Pyrthei TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kasan Pyrthei ha Khasi Hills Autonomous District Council. Kala kansan ha ka stem chong ka la sngi ublay kata ka khatkhandai tari Jylliew. Ha ka ba ka executive committee balayalam da uba Tita Starwell Khan kum chief executive member. Kala khalam no ha ka sngi sedang chong ka dorbar mangtengka ka council. Kani ka isi kadai ka balayalam da ka UDP haringkat ka jingat lang bat ka NPP. Henry Maria sedang ka dorbar mangtengka UMDC ke NPP na rambarai uba bajop pengru ulawan ra ya ka no confidence motion ya ka isi bat kiladon hadu kan nyawut ki MDC ke bala kershan ya ka ni ka no confidence motion kumta chairman uba alam prang bla ulapen bena ba ka isi kala khalam kasngi banjit yo chief executive member batmai kandai ha ka arpau tri Jylliew bat hadu mentala yo jingtem badai tang UMDC ke NPP uba penyat sings im ubala thep kerteng kum ukurtong CM ki MDC jong ke NPP bala kershan da ka seng congress kala thau ya ka kunhun batmai jong ki ka bala tim kum ka Khasi Hills Democratic Front ka jingyai tua khandau kadang beteng biang hasona perdi tunnel bat menta kala singi ublai deki hajar teli ki kali kila sakut hapadeng surong na marba ka jing tua khandau kala nangjur shu hakani ka jingja kala don ka wei ka trok ka balang ngam hapok keti ba ka balang hapadeng ka surong katanan ka badai pet kala pha yaki pu shilum ban pinkhoi ya kani ka chaka kala shimpor yaki tanat badai pet ban pinkhoi na marba na lor ka keti ka balang la dabru daki mau hapadeng surong ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka Mizoram ru kadai ka wei ni ki Jylla ka bala syak ta bha how drugs ha ki ki khndiat singi kani ka Jylla ru kalai khunting e kumno banrat ding khong na u drugs haba ajing ken na du ukalalang kon mentaw snem hadu menta ki drugs ki ba ka Mizoram kala yo ban kurup kila kon syaka arspa nyopoi klur tingka bat ki dei ru ki drugs ki bawan na Myanmar Khubor pulit joka Mizoram kila yokem arphongut kisnar khayi drugs mentaw snem kani ka Jylla kala penbena bakan pelut lai kelur tingka ban let ajing pensyai syaki patba ya ka jingma ka ba apna drugs bat ban yakun ban pendu jait sendon yo drugs ha ka te Jylla ka sarkar Himachal Pradesh kan etrelang bat ka National Dairy Development Board na ka bentaban seng ya ka karkhana he ka ban san ya ki dun ka karkhana ka bakin penyeng Hakangra district kadai ka balamang ban pelun ha ka jinglut ka ba hadu arspa san phoklur tingka lingba ka te ka project an la ban penmi ya ka dut ka babha na du shilak hadu lai lak liter ha ka shisngi la thmu ban wanra ya ka ni ka project khnang ba ka sarkar kanang la ban kintiu shu ya ki nong ri masi khamdut ha ka te ka Jylla kinong khai peleng ha Uttar Pradesh kila ya ki ban persha ya ki kendon an bathmai ki baka sarkar kalawan ra kata ba kinong khai ki haban kit iki peleng haki kali ki ba ki peleng kinam do lani kita ki refrigerated vehicles kinong khai kila penpau ya ka jing e balada le kumtai na marba kan kata ya ka dor ba kanang hiaru ka jing khai peleng ki nong khai kila penpau ru ya ka jing ngau khia na marbalada buat kat kum ki kendon thmai jong ka sarkar ki badong kinam yo pisa tak madhit peleng ru ka sarkar India kala thung yo Ravi Sinha kum ukhli do bathmai jong ka research and analysis wing ni ka ta ka bagi khotlang kot ka ro usinha de bala pendep ya ka Indian Police Service house nam chiaja khnai spa prapupra usinha mantaw dang bat kum u personal security officer but special secretary ha ka cabinet secretarian ula shimti bujli ya ka kam na usamant Kumar Goyal ubabat ya ka kam na do usnam 8000 ka khandai Gina parliamentaj ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei ka United States ba ka China ki de ki artli ki ri ki pas dang manya phajing mut bhamanta ba ka jumi ru ka jinga ka wangkti ka ban nakapor shakapor hapdeng ki ki artli ki ri khamtam na ka daw jong ka Taiwan kumta ban lan na ka nugunu jinga sneo u Secretary of States ka US u Anthony Blinken ula let cha China banya kandu yaki bor sarkar jong ka China bat banya kren penbet yaki babun ki man khnang ba ka jinga dei haka kam ka jam kanam khata u Blinken lai kandu yo menteri korbari ka China u Jinyang bat kumju ru yo officer rang ba u Wang Yi banya kren yaki babun ki man
Ka US kala khot sngo baru yaki bakin wan cha US yakaba kinong yalam ka China kila pediak. Ka Itali kala pen phaino yong mau sa nam jong ka Iraq ubakala rong tu haki port maba. Uniu de umau sa kan mau ubala o shrong nadu 8,000 praspa sna menshwa. Kijing tho kibalashnia hau niu mau kidang yesa hadu mentaru. Bat kila don kishab jong ushal menazar 3 usim jong ki Assyria. Haki tu kipor uba senshar ya ka Nimrud kabadon haki benta bashatei jong ka Irang. Ya uniu mau sa nam la plipat ba ha National Museum jong ka Iraq daw President Abdul Latif Rashid. Khat lai ngut kibriu kilayap basa shpongut pat kidang ja rangai. Haka jingkerwit ka cyclone haki benta bashathi jong ka Brazil ha Rio Grande do Sul. Daki hajan ngut kibriu ki haban pen na la ki jong ki yeng ki sem na marba ki yeng jong ki kiladap umlun. Lai hajar nyos pa khat lai ngut kibriu kila kala klem yeng klem sem menta na marba kal air ka bajur kala rong ya ka yeng jong ki. Khubor sarkar jong ka Brazil ki haban penan kam daki helikopter ban penken riak jaka ya kibriu na marba amlong shu ban ya na khando na marba la jur palat ka jingshlei. Na marba la Jylliew palat ki khnai. Ka sarkar kal hab ban thongkam daki kso bat ki miao ban penyap khnai ha United States. Tangda ubriu ka US kamla ya khonshu ya ka Jylliew jong ki khnai haki katu ka ni ki benta jong ka tekari. Kila persang ban penankam daki dawai bi ban penyap ya ki khnai. Hendrei ka shimpor ki khnai ban yam berkata penban sai ki wei pat ki jait meran. Kumta la hab ban penankam daki kso bat ki miao. House nem 8,000 arpuar kila don hadu khatlai hajar saus patli ki jing ujor balapoi shaka sarkar na mar ka jing sha pendik palat haki khnai bat mentau snem ru ki don 8,000 tli ki jing ujor kala don ka jing shlei ka bajur hasan khuwasaba district jong ka Nepal bat hakani ka jing ja ka wei ka sim brio kala do ei bat khanyang wat ki wei pat ki dang ja ngai ka jing jur palat ka jing shlei ka dei na marba ladap palat hakawa hewa khola Kibarang ja rangai menta kidei ki nongtrei kibarang shna ya ka hewa khola hydro power plant. Namar ba ka jingjur palat ka jingshlei ki kenhun a jingarap ru kimpat nuot bantur menta. Bat kidang apshwa katu ka nipor andala kham ai la islam. Ka United States of America klapin kre pen krum bat pin bit bha nadong shadong. Ban pedang sngub ha yung menteri rang badu ka India Narendra Modi uban sa South ngilenter ha United States. Shwaba Modi led cha US buon ngot kinong thau an ka US kila penpau ba kim sngola apshu na marba kila thrang dig ban yo Modi bat ban yo sngo ya ka jingkran jong u ka ba un sa ai jingkran haying dorbar thau an jong ka US ka jinglet jong Modi cha US ka dei hadian bala sha khot sngo bha ha president jong ka tekari Joe Biden tikitu kilong ki khubor hakimat kimat mentakasngi khublei